Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Nga dap ka jingsngewnguh ïa U Blei bad nga da ainguh ïa U Trai. Ki khmat ki jong U Blei ki tyngshaiñ sha ki khun ki jong U Blei. Ka ksang kti kaba don bor ka jong U Trai ka ïarap ïa nga ïa phi. Nga long kumne hapdeng jong phi. Une U Blei ba ngi shakri, U Kpa ka burom, uba dei hok ban ïoh ïa ka burom. Te ngi ai sha U Blei baroh ka burom. Kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, U Mynsiem Bakhuid U Blei u pynkhih kyntu hapoh jong nga. U ong, ki don ki longkmie kiba ïam sngewsih, ki don ki longkpa kiba ïam sngewsih, ki don ki khun samla kiba ïam sngewsih. To duwai na ka bynta ka jong ki. Nga kwah ban ong ïa phi, nga wan sha phi ba ngan pyndem ha ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Phi pdiang ne em ïa kane ka jingduwai ha kane ka por? Lada phi pdiang, shong ha jaka shong jong phi, shim bynta lang bad nga ha kane ka por ha ka jingduwai, ïa kaba ngan ïoh ban kyrshan ïa phi ban pyndem ha ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Shuwa kaba ngan duwai bynta jong phi, nga pdiang ïeit ïa phi, nga pdiang sngewbha ïa phi ïa uwei pa uwei baroh da ka jingïeit ka jong U Trai, da ka jingïeit ka jong U Blei jong nga jong phi, U Jisu Khrist. Nga ai khublei ïa phi naduh ki longkpa, ki longkmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ha ka kyrteng kaba don ka bor ka jong U Trai jong ngi ba long U Jisu Khrist. Nga ai khublei ïeit ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Shuwa kaba ngan duwai na bynta jong phi, to ngin ïa shahshkor, to ngin ïa sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba nga don ban ai ka jingïasyllok hapdeng jong phi, ko ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla. Ki don napdeng jong phi ki longkmie, phi ïam sngewsih namar ki jingpang jingshitom kaba ban beiñ ïa ka dkhot met jong phi. Ki don napdeng jong phi ba don jingpang thied, ki don napdeng jong phi ba don jingpang shyieng, ki don napdeng jong phi ba don jingpang khlieh, ki don napdeng jong phi ba don jingpang suh, ki don napdeng jong phi kiba don jingpang tyrsaiñ. Ka dkhot met jong phi, ki jingpang shibun phi mad. Phi ïam, phi sngewsih namar ka jingpang jingshitom ka ban beiñ ïa ka dkhot met jong phi. Ki don napdeng jong phi ki longkmie ruh, phi ïam phi sngewsih na bynta ki longïing ki jong phi. Ki don napdeng phi ki longkmie, phi ïam phi sngewsih na bynta ki khun jong phi. Phi ïam phi sngewsih na bynta u lok jong phi. Te ha kane ka por ngan kyrshan, ngan pyndem ha ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Ki don napdeng phi ki longkpa, phi ïam sngewsih, ki jingpang jingshitom kaba ktah ïa ka dkhot met jong phi. Phi don jingpang dap shadem, phi don ka jingpang klong snam. Ha kane ka por ngan kyrshan ïa phi, ngan pyndem ka jingduwai na bynta ka jong phi. Ki don napdeng phi ki longkpa, phi ïam sngewsih, phi bad ka lok jong phi, phim don ka jingsngewthuh jingmut, phi kthang mynsiem, phi jaw ki ummat. Ha kane ka por ngan kyrshan ïa phi, ngan pyndem ha ka jingduwai na bynta ka jong phi. Ki don napdeng phi khun samla, phi ïam sngewsih namar ba phim ïoh kam, phi kthang, phi sngewdiaw, phi sngew rit bha ïa lade, phi sngew marwei bha ïa lade. Ha kane ka por nga ong ïa phi, ngan kyrshan ïa phi, ngan pyndem ha jingduwai na bynta jong phi. Peit, nga kwah ban ong ïa phi, ki jingsngewsih bad ka jingkthang mynsiem kim ju wan na U Blei. Kine ki dei ki wan na u Soitan. Ïa ki jingsngewsih wat pdiang ha ka jingim jong phi. Namar u Soitan u pynsngewsih ïa ki briew khnang ba kin jngai noh na U Blei. Haba u briew mad ka jingsngewsih, teng teng u poi sha kata ka dih ka bam. Ki poi noh sha kata ka jingim kaba ki sngewthuh ba kim kwah shuh ban im ha ka pyrthei. Haduh ba kim kwah shuh ban dang sah ha ka pyrthei. Kum kita ki mynsiem ruh ki wan. Te nga ong ïa phi, ki mynsiem sngewsih ki wan beit direct na u Soitan. Wat pdiang ïa kine. Nga kyntu, nga ïawer ïa phi, to sngap ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka por kaba kynta. Pule lang bad nga ka ktien jong U Blei. Shim ïa ka Baibl na pdeng jong phi. Isaïah 53 dkhot kaba 4. Ki ktien ki jong U Blei, ki ktien jong U Blei kiba kren ïa nga ïa phi, kaba ong, shisha U la bah ïa ka jingkhuslai jong ngi. U la kit ïa ka jingsngewsih jong ngi. Pynban ngi la ñiew ïa u ba la pynmong, ba la shoh da U Blei, ba la pynjynjar ïa u. Shisha une U Blei ba ngi shakri u dei U Jisu, u nongpynim nongsiewspah jong nga jong phi. U wan shane ka pyrthei ban kit ïa ka jingkhuslai jong phi, ban bah ïa ka jingkhuslai ka jong phi, ban pyllait ïa phi na ka jingkhuslai, ban pyllait ïa phi na kata ka jingsngewsih. U shim ha lade ka jingsngewsih jong phi. U shim ha lade ïa ka jingkhuslai ka jong phi. U kit ma u keiñ ïa ka jingkhuslai jong phi. U kit ma u keiñ ïa ka jingsngewsih jong phi. Te ngi don U Blei, ngi don U Trai ban kit ïa ka jingkhuslai jong ngi, ban kit ïa ka jingsngewsih jong ngi. Te ngi dei ban bret ha U Blei ka jingsngewsih jong ngi. Ngi dei ban bret ha U Blei ka jingkhuslai jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka kren na ka shithi banyngkong jong u Petros, 5 lynnong, ka dkhot kaba 7. Da kaba bret halor jong u baroh ïa ka jingkhuslai jong phi, namar ba dei ma u keiñ uta u dei nongsumar sukher ïa phi ïa nga. Haba wan ka jingkhuslai, bret ha U Jisu. Haba wan ka jingsngewsih, bret ha U Jisu. Ngi tip U Jisu u kit ïa ka jingkhuslai jong phi, u kit ïa ka jingsngewsih jong phi. U Jisu u dei U Trai jong ka jingim jong phi. Dei ma u keiñ uba sumar ïa phi. Dei ma u keiñ uba sumar ïa nga. Dei ma u keiñ uba sharai ïa nga. Dei ma u keiñ uba da ïa nga ïa phi. Haleluya. Ngi don U Jisu. Te ka ktien jong U Blei ka ong ïa nga ïa phi, to bret noh na phi ïa ka jingkthang baroh, bad ïa kata ka jingkhih bitar, bad ïa ka jingbitar, bad ïa ka jingkawkaw, ïa ka jingkren beiñ, ïa ka jingsniew baroh. Bret noh na phi. Pule kata phin lap. Ephesos 4 lynnong, dkhot kaba 31. To da bret noh na phi ïa ka jingkthang baroh. La don ka jingkthang ha ka dohnud jong phi, la don kata ka jingkthang ha mynsiem jong phi, bret noh. Wat pdiang ïa kita. Lada phi sngew don ha ka jingim jong phi kata ka jingsngew khih bitar bad ka jingsngew bitar, bret noh ïa kita ruh. Wat pdiang. Lada ka jingim jong phi kan long kaw kaw kaw, bret noh ïa kita. Bret ïa kata. Wat ju kren beiñ ïano ïano. Bret noh ïa kaba sniew baroh, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada phi i ïa lade ba kane ka jingkhuslai ka pynban khia ïa phi, kane ka jingsngewsih ka ban khia ïa ka jingim jong phi, wan ha U Jisu. U Jisu u ong kumno na Gospel jong u Mathaios, 11 lynnong, dkhot kaba 28. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te nga lah, te u ong, ban ïarap ïa phi, ban pynsting ïa phi. Ko ki long kmie, ko ki long kpa, ko ki khun samla kiba mad ha lade ïa kane ka jingïam sngewsih, ki ummat na ki khmat jong phi, ki shu tuid ha man ka por. Ka dohnud jong phi kaba don tang ka jingkthang, ka mynsiem jong phi kaba don tang ka jingsngewsih, wan ha U Jisu. Nga ong ïa phi, lada phi shu sah tang kumto, hato phi ïoh mad ne em ïa ka jingkmen? Phi ïoh mad ne em ïa ka jingsuk? Phi jop ne em ïa kine ki jingeh ki jong phi? Phin ym lah ban jop lymda phin wan ha U Jisu. Wan ha U Jisu. U Jisu u dei nongïarap ïa phi. Peit ïa lade, mano ba lah ban ïarap ïa phi? Don em ba lah ban ïarap ïa phi? Phai sawdong. Nga ong ïa phi, u nongïarap jong nga jong phi lait tang U Jisu. U Jisu ba lah ban ïarap ïa nga ïa phi, namar ba U Jisu u ïeit ïa phi. U Jisu u ïeit ïa nga. U ïeit ïa ngi. Wan ha U Jisu. Namar U Jisu u ong ba khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Pule kata phin lap na Gospel jong u Ïoannis 15, ka dkhot kaba 5. Ma nga long diengsohwaiñ, ma phi ki tnat. Uta uba ïaineh ha nga u sa ïasoh shibun. Naba khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Khlem U Blei phim lah ban jop ïa ka jingsngewsih. Khlem U Blei phim lah ban jop ïa ka jingkhuslai. Khlem U Blei phim lah ban jop ïa ka jingeh jong phi. Khlem U Blei Phin ym ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ha ka dkhot met jong phi. Mano ba lah ban pynkhiah ïa phi? Nga ong ïa phi, ym don ba lah ban pynkhiah ïa phi, lait tang na U Blei. Te khlem U Blei, hato phin ïoh mad jingpynkhiah? Te wan ha U Blei. U Blei ong, naba khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Wan ha U Jisu. Haleluya. Lada ka jingpang ka ban beiñ ïa ka dkhot met jong phi, wan ha U Jisu. U Jisu ong kumno ïa nga ïa phi? Ong kiba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, kiba pang kein ki donkam ïa u nongpynkhiah. Ong ngam shym wan na bynta kiba hok, na bynta kiba pop, ba kin ïoh mad, ba kin ïoh pdiang ïa ka jingkylla kaba mut. Haleluya. Pule kata phin lap na Gospel jong Markos, 2 lynnong, dkhot kaba 17. Kaei kaba ym lah ha U Blei, ym don kaba ym lah ha U Trai. Ha u briew long bym lah, ha U Blei baroh ki long kiba lah. Haleluya. Une U Blei ba ngi shakri, uba khraw, uba don bor. Te wan ha U Jisu. Bad haba phi wan ha U Jisu, haba phi shong ha ki kjat jong U Jisu, haba phi pynrit ïa lade kum u khun long ha ki kjat ki jong U Jisu. Bad U Jisu ong kumno? Na Gospel jong u Ïoannis 14, ka dkhot kaba 27. Ïa ka jingsuk ka jong nga, nga ïehnoh bad nga ai ïa phi. Ka pyrthei kam lah ban ai ka jingsuk ïa phi. Dei ma nga kein ban ai ïa phi ka jingsuk. Bad U Jisu ong, wat khih khuslai shuh na ka dohnud jong phi, bad wat sheptieng shuh. U Jisu don ka jingkular, ong, nga long ryngkat lem bad phi. Bad ngan ym eh khunswet ïa phi. Lada phi mad ka jingsngewsih, lada phi mad ka jingkhuslai, lada phi mad ka jingpang ka jingshitom, lada phi don ïa ka jingeh, lada phi don ïa ka jingïaleh, lada phi don ïa kata ka jinghiar thma u Soitan ïa phi ruh, ngan ym eh khunswet ïa phi. Jisu dep kular na Gospel jong u Ïoannis 14 lynnong, dkhot kaba 18. Ngan ym eh khunswet. Un ym eh khunswet ïa nga lem ïa phi. Ngi don U Blei, ngi don U Jisu ba khraw bor, uba ïarap ïa nga, uba ïarap ïa phi. Haleluya. Ha pyrthei ki jynjar phin mad, ha pyrthei ki jingeh phin kynduh. Kaba U Jisu ong kumno na Gospel jong u Ïoannis 16 lynnong, dkhot kaba 33. Ong, nga la kren ïa kine kiei kiei ïa phi ba phin ïoh ka jingsuk ha nga. Ha kata ka pyrthei phin ïoh ka jingjynjar. To long shlur phi, nga la jop ïa ka pyrthei. Haleluya. U Jisu ong, nga la ïathuh ïa phi bad nga la kren ïa phi. Ha pyrthei phin mad ka jynjar, phin kynduh ka jingkhuslai, phin mad ka jingsngewsih. Ki ummat jong phi kin tuid, kin kren beiñ ki briew ïa phi. Ki jingpang phin kynduh, ki jingshitom phin kynduh. Phi tip ne em? Ki jingpang ki jingshitom, lada uba hok ruh u mad ki jingpang ki jingshitom, lada uba pop ruh u mad ki jingpang ki jingshitom. Ha ka doh, u Job u dei uba hok, u Job u dei u Blei u chem sngewbha, u dang mad ki jingpang ki jingshitom ha ka doh. Tang ba ha ka mynsiem u long ba la khiah. Ki khun jong U Blei, ha ka doh ki kynduh ki jingpang ki jingshitom, ka mynsiem da U Trai la pynkhiah. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ïa ha kane ka por ngan pyndem ba ngan buh ka jingduwai na ka bynta ka jong phi, kiba mad, kiba shem ha ka jingim jong phi, kiba ïam sngewsih ha bun ki bynta ha ka jingim jong phi. Te nga ong ïa phi kane kawei, kynmaw, kyrmen, phi dei ki khun jong ka jingkular ka jong U Blei. Ngi long ki khun jong ka jingkular ka jong U Blei. Pule kata phin lap na Galatia 4 lynnong, ka dkhot kaba 18. Mynta ko para bangeit ba ïeit, kumba la long ha u Isak, bad ngi ruh ngi la long ki khun ka jingkular. U Blei la kular ïa phi ban ai ka bneng. U Blei la kular ïa phi ban ai ka jingim bymjukut. U Blei la kular ïa phi ban ai ïa kata ka ri Kanaan, ka ri jingkular. Ka ri Kanaan, ka ri jingkular. U la kular ban ai lut ïa phi ka hima ka jong u. Ngi dei ki khun jong ka jingkular. Ngi ïoh pateng, ka jingïoh pateng jong ngi na U Trai, na U Jisu. Ngin poi sha ka hima ka jong u. Haleluya. Ngi long ki khun jong ka jingkular. U Blei dep kular ïa phi. U leit sha bneng pynkhreh ka jaka na ka bynta ka jong phi, pynkhreh na ka bynta ka jong nga, pynkhreh na ka bynta ka jong ngi. Shatai un sa wan pat ban shim ïa la ki jong, ban ïalam ïa ki, ban pynpoi ïa nga ïa phi. Ha kata te ngi lah ban ong, ka trai shnong jong nga, ka trai shnong jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Te nga kyntu ïa phi ki longkmie, nga kyntu ïa phi ki longkpa, nga kyntu ïa phi ko ki khun samla, wat pdiang ïa ka jingsngewsih, wat pdiang ka jingkhuslai. Naduh mynta wat ïam sngewsih shuh. Kynmaw, U Blei jong phi, U Blei jong nga, U Blei jong ngi, ba u dei U Jisu Khrist, u da keiñ uba ïarap ïa phi. Lada phi ïam sngewsih, hato phi lah ban ïoh ïa ka jingkwah jong phi? Lymda phin wan ha U Blei, lymda leh da U Blei. Te wat ïam sngewsih, wan ha U Blei. Pynrit ïalade khmat jong U Blei. Pan jingïarap na U Blei. U Blei un ïarap ïa phi. Lada phi don ka jingpang, ong Trai pynkhiah ïa nga. Phi mad ka jingeh, ong A Blei ai bor nga ngan jop ïa ka jingeh. Phi kynduh ka ïing ka sem jong phi bym don jingsngewthuh jingmut, ong A Trai wallam ka ïing ka sem jong ngi kaba dap da ka jingïeit kaba sngewthuh jingmut. Lada phi don ka jingpang dap shilem, ong Trai pynkhiah ïa nga. Pynkhiah ïa ka met jong nga ba ngan ïoh Trai ban shakri ïa me. Lada phim don kam ruh, pan na U Blei ka kam. U Blei un ai ki jingpan jong phi. Haba phi pan, wat artatien, wat duh jingkyrmen. U Blei jong nga jong phi uba ïohsngew ïa phi. Une U Blei ba ngi shakri ym dei uba kyllut. Uba ïohsngew ïa nga, uba ïohsngew ïa phi. Kynmaw, haba phi duwai da kaba ngeit bad da kaba buh jingkyrmen, phin ïoh pdiang ïa ka jingpan ka jong phi. Kane ka por kumba U Mynsiem Bakhuid U Blei u kyntu hapoh jong nga ba ngan duwai na bynta jong phi kiba ïam sngewsih. Kane ka por ngan duwai na bynta ka jong phi. To ngin duwai lang. Haleluya. Ralama sokoro ba khayanda raba shande. Trai, nga duwai na bynta ki longkmie kiba mad, kiba shem ha ka jingim jong ki. Tang ki ummat ka mynsiem jong ki ba dap tang da ka jingsngewsih, ka dohnud jong ki ba don tang ka jingkthang. Ha kane ka por, Trai ïarap ïa ki. Trai isynei ïa ki. Trai sngewsynei lem ïa ki. Ko Blei jong nga, me don ka kti kaba don bor ban kyrshan ïa ki, ban ïarap ïa ki, A Blei jong nga. O Jisu ba ïeit jong nga. Haleluya. Da ka bor Blei ka jong me, da ka bor syiem jong me, men ïarap ïa ki, ko Trai Jisu Blei jong nga. Kiba don ka jingpang ka jingshitom, Trai Jisu, nga ngeit ba ka snam jong me bad da ka jingjngem snam U Jisu, ha kane ka por men pynkhiah ïa ki, ko Trai Jisu. O Blei jong nga, kin ïoh mad, kin ïoh pdiang ka jingpynkhiah met bad mynsiem naduh ki long kpa, ko Trai. Kiba don ka jingpang jingshitom, men pynkhiah ïa ki, ko Trai. O Blei jong nga, ki bym sngewthuh jingmut shi lok shi kurim shi batang ki jong ki, ba kin ïa sngewthuh noh, ko Trai Jisu. Ki nang ban ïa ïeit noh ki khun samla, A Blei, ki bym ïoh kam, kiba sngewsih. Trai ïarap lem ïa ki. Trai isynei lem ïa ki, Jisu Blei jong nga. Haleluya. Ha kane ka por kaba kynta, ki ïohsngew ka bor ka jingïarap na me. Ki ïohsngew ka bor ka jingdon ryngkat jong me. Ki ïohsngew ka bor ka jingisynei ka jong me. Ki ïohsngew ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Ki ïohsngew ka jingsuk ka jingkmen ka jong me ha ka jingim ka jong ki, Blei jong nga. O ïarap ïa ki, Jisu. Trai ïarap lem ïa ki kong kiba ïam sngewsih. Ïarap lem ïa ki long kpa kiba ïam sngewsih. Ïarap lem ïa ki khun samla kiba ïam sngewsih. Ïarap ïa ki, Jisu. Blei jong nga Mynsiem Bakhuid. O men wanrah ka jingsuk ka jingkmen ha ka jingim jong ki, Blei. Shim ka burom nga ai sha me, Trai. Nga duwai, ko Blei. Nga pan na me kine baroh, kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. U Blei jong ka jingkmen, U Blei jong ka jingsuk, un long lem bad phi. Phin don ha ka jingkmen jong U Blei. Phin don ha ka jingsuk ka jong U Trai. Phin don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Haleluya. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Kano kano kaba U Trai buh ha ka dohnud jong nga, ngan wan sha phi lada phi pdiang. U Blei un kyrkhu ïa phi na bynta ka burom jong u.